Henry ki kau puot ki nong set kela ki riau kela ki nong penyap beriau ki bale auria ki tu ki bale bertong ki tu ki bamani blai thau bat ki balam ler baro kajaka na benta jong ki kalong kapung kabaklang da kading bat ukendong kabalong ka jingyap kabaar Tia kini en pa no syaka jing pen stom bam jukut Henry ki ba hok kin let syaka jing em bam jukut Kajing yap kadai kajing kot jong ki ba man baro jong ki tu baro ki ba kentat ya ublai Kinsya ya kajing pen stom jong kajing pen jot bam jukut Ki ba lapen ya klat na kajing don ringkat ka jong utrai bat na kajing klan bor badon buram jong u Bat kin bret ya ki syapo kalawar ding baklang hakaba kin niar bat kerat la ki benyan Namar men om i no yang haka perthai ki bayam Men om sya yu syakri bayai ne jong me ban pot hapo ka jingtem Kumta lada ka keti jong me ka penlong ya me ban du no yala ka jingen ot no ya ka khambha ya me ban rung sya ka jing em klem ka keti ban ya ka badon ki keti baro arteli bat ban lech shadu jong ka ding bam julep Tuken mau ya ka Sodom bat Gomora bat kisnong ba marjan Hakaba ki beriau ki le kumbala le ki to ki angel bat ki kursum ha ki jingle nuti bat bajaklea Kisha ya ka jingpin stom ha ka ding bam jukot kum ka jing maham ya baro Ki beriau ki bastat ki yat ha kalenti ka bayalam artet syaka jing im Om ya kalenti ka bayalam arsut syaka jing yam What's no bisni ya ki beriau ki bale pom Ai baka jing tieng buram ya utrai kan long hakmat ka jing em jong pi lada ka long kumta pidon kalawei ka ba pernai Ukhun ubriu un pha ya ki angel balum lang napo ka hima jong u ya ki tu baro ki ba penlong ya ki briu jong u ban le pom bat ya baro ki wei pat ki ba le ya ki ki ba sniu bat kin bret ya ki syapo kalawar ding baklang hakaba kin linear bat kerat penyan Nang ta ki beriau jong ublai kin ting san kum kasngi haka hima jong upa jong ki To sya skor te ladap hidon ki skor Nang ta un ong ha ki tu ki ba haka liang ka diang jong u Hilet no nanga pi ki ba hapo ka jing tim jong ublai Hilet no sya ka ding bam jukut ya ka bala pen kre na ka benta uk suot bat ki angel jong u Wat siap tieng nya ki tu ki ba penyap ya ka men Hendrai ki ba mla ban penyap ya ka men sim Henry tu siap tieng ya ublai ubala ban penjat ya kamet bat kamen siam hadu jong